Kasngi ke basis pak pra ha ke keteng upa ukun mensi makut amen. Kutra Jesu tu pensle ingi dok mensi makut jomi. Kashti ba ar Petrus kelenong ke ba ar ba kelenong ke balai. Haki poy berim baja ladon kinong hikai balam ler apreng ki pa jublei. Bar apreng jong piru andan kinong hikai balam ler ki ban penrung tu ikijinga paj ba penjat. Kinut wat ban len ya la ukun rat. Ubala suspa eki berkumta kinwan rak mar ke jing lanot ya la dehi. Don bun ki ban ngat haki rukom thala jungki nakadaw jungki an sanyo benye kelenti basisha. Kin thok ya pi ki puruskam thau shu thau namar bakila lot. Karai pendram ki kadang terikam hadu mentah. Kajing jot jungki ru kampat sange. Hatu ublei ulama ki angel ki balale pom sim aijam. Ula te mrau ki hakan urok. Ula tap jelang ki hakali ulong badum ban ap hadu kajing bishar. Ya kaperthai hendai ru semap wala ula pensa ya unowa kum unong yalap ya kahok ringkat berkiwei pat nyaungut. Menba ula penslei da ka ya kata kaperthai klamblei. Ula penkela depei ya kanong ba Sodom bat Gomora ba ula tim ya ki sya kajing jot habanda suwan. Bat hakata kalkom upun I ayu kan sa urlong hadian habut ya kiriu klamblei. Ladau lala pelaj ya ulot ubriu bahok ya ubala penjenjar da kajing le si jong kidakat. Lenter taj uta ubriu bahok uda hok sisya. Ula sengosat met haladi ban yu I bat ban yu sengau ya ki kambamban jong kitu kiba ula imlang salang. Utrai utip da sisya kumnu ban pelaj ya ki briu bariu belai. Na kajing jenjar bat kumnu ban miai pensaja ya ki riu seniu hadu kasengi jing bishar. Utip kumnu ban le khamtam ya kitu kiba im. Da kajing ku abrai ki baja clear bat ki ba nyau benye ki bor sinchar. Kini ki briu ki ba yaw bat ki ba le meng. Kim salia ban kran benye ki jing tau bukan jabeneng. Ya kini wat ki angel ki ba kham krau ban ki briu ha kajing klain bat ka bor kim nut ban rai ki rai penjak buram hakmat utrai. Kini ki briu ki kran tokmet napang ki ba kim tip setia. Ki le thek kum kimrat klau ya ki balakha ban syak kem bat syak penyap. Bat kin sajot kum ju kum kanong keliang nak benta kajing seniu jungki. Habari bu at tanglang mensengi ki tharai bakalong kajing sungupha. Haba kia syong khawai lang bat pi da ka mensiem ban pengop ha kajing seniu kilong kadak jaklia ka ba isat met. Ba kitab merong tang ya kentai bat kiwat ban lepop ki riami ki kenja batlot ki do nur jungki ki nang tang ban khwan alot kilong ki jat brio balatim. Kila ino kalenti ke babej bat ki syang ha kalenti bayat yu balam ukun buyor. Ulalong ubrio babang tang ban yok le klop. Henry ula syak kentaj na kabenta kajing le bamban jong u. Kamarat ke bam nang kren kala kren da kasur brio. Ban pensange ya kajing lamwir jong unong yutuk lupa. Kini ki brio ki long ki umpok liu ki bakhlem Ki o bala kenting da kala air. Ya kajing dum yong ngit lapen ap kenang na kabenta jungki. Kira-kiran kop klem nong rem bat kipen ap ban kwai da kajing ku abrai. Da kilinti aurea jong kado ya kitu ki berang sulat na kajing im jong ki jing bakla. Ki kular ban penyuak jing lait luat ya ki habai yala di ki donglong ki merau. Jong kajing jot namar ha kata ke ba usyarem ukela merau. Habai ki beri ki bala pet nak pertai ke baca clear da ke ba itu yo try nong pen im jungi uji Kris. Nang ta ki ngat biang bat ki syak thom ha kajing clear sa sisien kajing long jong kini ke kham seniu ban ya kajing long ba mensyua. Kan jindala khambha ba kini kim sim la itu ya kalenti jong kesaka hok. Ban ya kabakin paidin na ka ain ba kuj bala ai heki. Tang mari itu ya ka. Kanu ka badai bahas biak katu ka pawar. Uksau ulai pai shala ka pribat ka senyang ka sum da ka bakar sum ha ka ahor. Kalenong ka balai. Kani menta kalong kasiti ba ar mga to sapi ko parlok ba iit jonga. Ngamut ba baro arteli kinlong kum kajing penkan mau epi da ka ba kentu ba pindan ka rukom perkat perdain ka ba sengur. Tu kan mau kajing hikai bala ai la slemba da kinong itu lupa ba kuj ba ya ka hukum ba tumai jong utrai unong pen im jingi ya ki bala yalap api da ki apostol. Tu bu jing mut ya kani ningkong haki singi khadu kinwan poi kibri ki ba benyam ki bala bersih da kajing ko abrai kin keli hangno kata kajing wan ya ka ba ulah kular
ki departemen jungi kilayap Henry ki dang sa kumju kum habala thaw ya perthei da ka bangai kum ni ki pen klet khanang ba men handa la don ka beneng bat ka khandau ya ki balasei ne ki bat ki ne hapdeng ki da ka tien ublei ya kata ka perthei la penjat hadian da ka la telap ya ka da ka jingsli ya ki beneng bat ka perthei ba menta la pensa da ka tien ublei na ka benta ka ding la penne ya ki na ka benta ka sngi jing bishar ka sngi hakaba an sa penyap ya ki riu klemblei ya ka ni an omdei ban klet ko paralok ba ye baha utrai ka singi kalong kom si hajar snem ka jing sha hajar snem ba de kom si ka kum si sngi utrai pen slem ban pendep ila ka kular wala ki don ki batharai kumta pen ban uyai sha slem nak benta jongpi kwa eno ban yap handai ba baro phin yo poi sha ka jingkala ka bamot ka sngi jong utrai kan wan kum nong tu ba ha kata ka sngi ki beneng kin saja lenga tang mari ker hu drain ya ki met beneng an thang da ka ding ba ya ka parthei bat ki kam jongka baro an sa that habashai kedar na baru an sepenjat iki baro akan ikarukom kijat beri ke bakumno pidai ban long kat nu ka kibaku pidai ban long ha ka akor ba ka jingru blai da ka bakhmi lenti her ya ka jingwan ka sngi jong blai ba da ka ba persyang ban pun kloy ya ka ha kata ka sngi ki beneng kin 10 haban da jot thiaw ba ki bor tenrai kin sa hin ha ka jingplu ding kata ka bangi khmi lenti ka long ka beneng ba thamai ka perthai ka ba thamai haki ba ki hok jong blai kan songsa kat kum ka sandur jong u ti kum ta ko ba itam kat ba phi ap khmi lenti ya kani to le kat bala ba utrai in shem ya phi ha ka jing suk ki ba khlem jing tnget jing tho dak to perkhat ba ka jing aisha slem jong utrai jongi ka thau sa ka jing pen kum ba paulus upara ba e jongi ula tho sa phi da ka jing start bala ai u da blai bat kumba uju tho sepang kani ka kam haki sithi jong ubaro don ka tu ka ni ki jing tho jong u ki ba ban sempang ki ba be bat ki ba mskam jing mut ki pen kalai ki kumba ki jule ki wei pat ki jing tho sya ka jing jot ya de ya phi te ngala maham lupa ko para bangai ba tu pikir bha ya la de yo pisha ya lam bakla da ki jing pen bakla ki usnio bat fidu ya ka jing song sngai ka ba pidan Henry tunang san ha ka jing bat ha ka jing tip ya utrai bu nang penem jungi u Jesus Christ ha u ka buram menta bat shadu ka sngi bam ka bam jukut amen ka tien jong utrai ngi songo ya oblei menta ngi la puli ka lunang ka baning ko o lunang ba ar ka lunang ba lai ka ju ka por hakini ki don ki jing hikai kham karpang Syapang ka jingwan jong utrai jing Jesus Christ kumabla beteng ka ebal ong halun nong baningkong hakanil nong ba al nong ba lai ka dan nang tare ka jing maham yangi iwe piwe na ka nuksa da ka bangi pet nuksa ka ebal jia ka jutang barim ya ki nong ethu lupa ba ki brio jong ka jutang barim ka ebal jia ka ta ka jing sneng yangi iwe piwe nang tare la khot la we ringi bangin yai ne ha ka jing jiet jong blai bangin kian na ke jing ko abrai ke jing thala ba ke jing bakla baro khoi bangin sedang ban ke jing ka babha ka bathmai ka man ublei hakal nong ka bakhalai ukris unsawan ban bishar utrai jing Jesus Christ unsawan lano kata kasngi unwan ngem tep henry tikena kata unsawan kani ka jing jungi wei pe wei ro hakal nong ba ar dukhat baning kong terter ong ne hakipor barim baja ladon kinong hikai lam ler preng upa jong ublei klempep ngipuli kata kum kanuksa lar pipe ya kanuksa jongka kitab Jeremiah no thu lupa don kino thu lupa ki bakran hakateng jong blai henry ki ba thu lupa ka ai ka ba makiki kwa lani ka ai ka ba usie mu kwa ban thu lupa haba Jeremiah uyalap ya ka jing sisya on am pen sa sharing marau kani ka temple kan sapra kum ta ter makiki shun ber ki kwa an penyap Jeremiah henry kata ka ka khubor ba blai ai Henry don pada kino ngi thul pa ki ba ong siam em kan num jia kam ta ublei ong ba kum ta ter ba pin sa job ba kum ni kum ta ter kari ke jing thu lu kai la ne ke jing thu pa la ne ke jing kai bakla na kata ka daw hangi mentaru ha ka jutang ba thamai ru ba hadu kan ke por jingi wei pe wei ru kinong ma ki kai ba thamai kin wan kini ke ban persang ban penjot iki breu ban yalam bakla iki breu Henry ki tu ke ba yang scam ki tu ke ba ublei la jet shisha ba ke bla IT la de shisha ublei
ublei un diet bat un pen skeme ki kamtam bakin la bani ne ha kalenti ke basisha. But namar badon kum kini ki brio ki ba penhikai bakla ki bakren kulmar spang kaniam kristan ya kalenti lane kaniam kristan ru lasdang lasya kentho bersya ben nakadau jongki te war ai be mangal lane maping inde kadau jong kajing sya kren ben ya ujisu war ai be manging inde kadau jong kajing sya sanar pna ujisu sa sisian pat nang tada hadin kani kaktin jomlei ka hikai ngi syapang kanuksa nak jutang barim lane ka ek balaja ka baning kong spang ki angel ublei ukhlama beki ka baar spang ki por jong nowa ber kumta terter spang ka sodom ber gomara spang nowa ber kumta terter kani bar khoi ka jing kai ka preng jong jing kai ka de kani balada ublei ula pen sitom ki tu ki brio ka jutang barim wat eki angel ru ka jutang barim ken mau bangi iwei pe iwei nginum la ban laj nak jing bitar ublei lada mangingi yai ne ha kalenti ke babakla ngiru ngin sahab ha ket bicar ublei lada mangingi ya ha kalenti ke babakla ka balong persya ya ublei na takadau ka jingkot ingi iwei pe iwei kade ka jingkela ka bamot kade ka jingkela ka bamot na tare di khot bakhat riu basipau terter ku kren ingi iwei pe iwei spang ka jingpen sitom ki riu snio bat kumno mangingi de ban em ka jingim ka babah kidon ki riu snio ki ba shimih kaniam ngai kaniam pediang tamba hendrai ka jing tmu jengki ka jing mut jengki ka ba ka basnio ban penjot iki wei banyalam baklai ki wei ban pendon kam baklai ki bri ki batlot kam tam wa iki riu kenthei ki ba kwa brai ki kenthei bat kumta terter ban da ka jing tmu pendon kam ki keteng jong jisur da ka jing tmu ban penjot iki kini ki bri ki long ki umpo liu khlem ka jing bishar ki kan salong ka bating kata ka ba ka tin jong blai ka kwa pen kan mau ngi ha ka nong ka balai uyai ban mi sa sien ya kani ka jing wan pha jong tra jing Jesus Christ kani ka jing shisha ka jing maya jong ka jing jingi Jesus Christ unsawan kum unong sensyar unumwan kum unong pen em hendai unwan kum unong sensyar ban ai bai nong ngi iwei pe iwei hakmat jong blai ban gidan kam ban ya sha slam namar balai uang kum daka ha utrai kasih singi kalak benlong kum si hajar senem kasih hajar kalak benlong kum si singi kata kadai ka bomot ba ublei trekam da ka jing ublei trekam da ka jing thau jungi lane da ka jing nang jungi ban penwan ki singi lane da ka jing nang rokom khen jungi em ka sandur jong ublei ka ya pher ublei trekam da ka sandur la jong nak ta kadau ko babhadu ko kom duai jungi kadai kan long ka mon jong me ka ba do ka jing duai jungi ru kadai kan long ka mon jong me kam dei ka basuk ban ong kan long ka mon jong me hendrei la ngila si sha ban ong pade kan long ka mon jong me kan rat kata kadai ka jing duai ka badon botam na ta kadau kam tam kini ki badon hapo charismatic movement kini ka jing duai de ka tin ka thlet ka jing duai de ka tin thlet ka bomot bangi persang ban ngi duai da ka jing ai jong mun sim ba khu ngi duai da ka ba persang ban perform sentence la lepen wan ki kintin ha ka jing mut jing perkhat jing ngan duai phangkani ne katai hendring ngi syaro yo blei ba ki tin ki thlet mun sim khu pen sha ngi nak ta raw kan ni ka jing duai ka ba ngila ban ong ba ngila ban duai kat kum ka mon jong blei namar balai mono bertip ka jing mut bari jong blei lai tang mun sim ba khu te la ra mun sim khu yu duai ling ba jong ngi ling ba jong ngap ling ba jong phi ngai scam ka de ka jing duai ka ba dei kat kum ka mon ka jong blei kat kum ka mon jong blei kata kadega ka bang skwa ban ong atat ha poi se kani kebenta na ta kadau ka jing khot ingi wei pe wei kade kata bangin yai ne u traji su un sawan kade ka jing ap no jungi wei pe wei ngi baro ngi khmilen tia kata ba u traji su un sawan ba namar ba u traji su un sawan ngi don kamban husiar ke nyade ngi don kamban husiar la de omde ya ka ai hende kam ta me ka jing em ga mangi ngi ementa ku ba kibri ku ba kumno ngi de ban long ngide ban long kibri ba ya ka jing shai ni ngide long kibri ba ya ka jing dum ngide kibri ban long ba sha san sha ro mun sim jong play ling sha san sha ka bor la jong kibri ba kumno ngi long ba kibri kumno ngide ban long kibri ki ba play ula pen sle ula pen dap henry mentap ada ngi la long na em kum kita la nyimpat long ka ba mot ka te ka target jingi ber ka e ka ba ngi long menta there's a gap ka don ka gap ni don kamban trace tom da ka jingai e jong play hi dei da ka bor la jong ko men ka para ba e wat persang man kala ka ba mot tang da ka bor la jong ni don kam e ka jingai e jong play
Ladangi persang ban le tang da kabor la jong am ngin sathaj no, ngin samlen, ngin sathaj ban le shile. Hande dangi le da ka jing ye oble am bor khoi ke it will make sense but kan I boring i we pe we do bangin ya ine. Tingi pa na try kan da bun ai ngi we pe we ya kan ni ban ban skame ka jing kham tam haba mangi ngi yo ke jing jar ke jing shitom ki baja ke imlang sa alang ha ke jing im jungi na ka par thai bro ka we kini teng teng ki wan ra ke jing atatin ha ke jing im jungi henrei menta ka singi tungin pan oble nong kan rat na benta jum phi ka sendo jum phi ka long ka ba kham krau si bon sha pistat si bon sha palat si bon sha banengi ngiru ngi opdiang tang kan diat ku kan rat tai jing start wan phi dan wat ai ngi bangin sung start ela di henrei a bangin shania api ku kan rat ai ngin shani api ko konrat but ai bangin la ban ran im ka jing im ka baya dei dur ka kum ka jing khot jumpi ke ai ka jing khmi len ti jing hi ko hanman ka para ba du khat ba khat lai kata ka bangi khmi len ti ka dei ka bening bat mai bat ka par thai bat mai ka par thai bening bat mai wa par thai bat mai ba ka ni ka bening bat mai ba ka par thai bat mai la dangi pulia ka kitab jing pen pau ngin sei ha ka bening bat mai ba ka par thai bat mai anam dan kam jing shai shu anam dan kam temple shu namar bre ublei hi la dan kat lambat ngi anam dan jing shai shu namar bre ke jing shai jum chris kan sa phalang ba kan sa ai jing shai ngi we pe we kani ka lenti ke jungi kani ka ba mangi ngi ya ba ngi ap khmi lenti ni pan bor na tra jisu unai bor ngi bin la ban ne ba ne hadu ba kut jong ka jing em jungi ani ro jesus christ jinam amen wa bneng to ai ba kaching ek ba mela ai ngi ha ukun jumi Jesus Christ un men jungi ba kading zo kaching ek wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching kan ba kar khu na man ta kaching wan ka hima jumi to ai ba kaching ei jumi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo but ya kajing tha baro ah kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong kajing snil ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pan grim jong kajing kermen ya kajing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani kajing e kan pan sapriang ya kajing kemen ba kajing sok jong nong pan em jungi sha satla ka pertai chami ublei jungi ubala ker ku junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Kudono utam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tu doai na bung ta jingi